ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kamaruti van kabadan your registration number AS not iwe BP Arsaw Arsan kala Shah ban haka Jingtwa Khyndew kabalaja haka Shnong Patharkhmah kajingja hari kabalaja haka por lai baje haka janmi jong ka alpudut rek unai lur arhatar alpulai hadu menta ki pajba kidangnya le ban pomi kiding ban weng na surok ban penkhuat ya ka Khyndew ban pelan yeki kali ki balik ki bawan khamtam na marba ka dikasngi yo Patharkhmah batti kali ki bon bha ki bayal Come on!